ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jaka Elaka bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Dorbar right Sawsymper, lembat ki Rangbah Shnong jong ki khatn reuteli ki Shnong. Ha ka arpusanterik ukalalengkot arajar arpuway kilalej ban Ïakynduh ya u executive member uba pet ya ketenat Elaka uba jambor war da ka baburu ya ka jingtho ban persya ya ka jing penmi hukum jong usim ka hima maharam ha ka lai photerik uno pra arajar arpo da ka bakenno ru ba usim jong ka ni ka hima maharam ulat mu ban kamtra ya ki jaka ki puta ha ka right Sawsymper bat ban penkut jubor ya ka jing yakun balayate deki menteri jongka right Sawsymper bad usim jongka hima maharam haus nem khat kendai spa kendai pusau rai jongka Dorbar hima jong usim maharam ubala penteri kam bad bala kedia jubor jaka agreement cicak kendai spa pusau aba ki menteri ki Rangbah ki temen jongka right Sawsymper hakato por rengkat usim maharam kelasna ya kata kendon hakaba hapo Sawsymper kamot ya ka kendau ka siap kin penyaci ki Rangbah jong Sawsymper kat ba ya ka jing sejar kli beriu pat unpe usim jong ka hima maharam te nrei ni penpau ka jing susi ba alor kan ka agreement ka ba kiriur temen mensua ka sem cijak dai spa sau kila dia menjur ya kani rengkat usim maharam re usim ba menta jong ka hima pat ulak kedia ya kani da ka ba penrung de ki wipat ki kendon ka ba pentolor bor bat nyau no bu no syarut ya kata kejing ete bagi riu teman musyak lale bat ka pon ka bakam kata hot nyim pediang ya baro kata ka resolution uba usim lale ya ka amendment bat ka right Sawsymper jungi ulale bat ya kata ka ibaro nyim pediang hari ka bakam konsan ka bakta kadai kawin ka pon ka ba bahalor ka kendau ka siap ka malak kendau syai tu ka agreement ka ba ya ka kendau ka siap la penyaj da Rangbah Shnong ki menteri bat ka right Sawsymper dai usim pat bat ka Dorbar hima ka jong ulah kedia jubor ya kene da kata ka do penrung ba ka don keno ka jing thit jaka na ka leng ka sarkar ki company ki industri bat ki we kamun ha Sawsymper bata ya kata ule ba ya ka kendau ka bade ka kendau jong pat ba 90% unyo ka hima 40% kan yo ka Shnong 10% kan yo ka Dorbar bat 40% utrai jaka bat halor kita ki na liang jongi ka Dorbar Sawsymper nyim pediang da leleru em bat ngipen pau ka jing persya ka bajur ya ka jing le lendet bat ya ka jing bom kengkor jong usim jong hima maram ya kata ka sekolah ka bagi ritumen kilale bat ya kene ngisngo ban ong ba ngira sekolah balai usim mule kumne oj nyitip ba pertheng idon kam ya ke pisah ring sutu lese kedai ke jing kwa pisah ka ba sula budur syu na kaleng jongi ba ya ka hok ya ka kendau ka bade jong paj ba kum katu ka agreement ka long ba ke ya kendau ka siap ka bade ka tiluk san yo paj ba la liang jongi ka Dorbar na du unchang ngi klam kta tang stengkaro ka bade hok nyu paj ba kan le chu paj ba te ring susi pat ba usim ko ba mata ya ka hok ka simet jong paj ba umur ban kini du 10%, umur ban penpia 40% ka Dorbar Shnong. Unai hangi hakarat 10%, bat kita try ki yo setengah 40%. Bat kata ke kalau penki win ya ka right ka jungi bat paj ba kita ap kamang ngi ke ban jia bat ke ka jingmi ba ka jingwan kedu jungi po ka sekosel. Rei to ya kata ngiliyo ka asuran na ka jimjur ka jimbetikna na kaliang ka council ba yong hadu mata nyimpat pediang ya kata ka rai jong ka Dorbar hima ka balwan ai kopi pot sekonsil ya kata ngai kubele kerpang ya kat sekonsil UCM KM Elaka bat ka isi ke jongki ba kelas ngap ya kene ke jingkerpat ke jongi ka right Sawsymper rangkat ki menteri ki Rangbah Shnong bat ke jingkwa jongki paj ba ha kata ka baro